Hadin kumbakat arsnem jong kejingyat lenti jong kekenhun thanjan bat penmi jan kilong kemi karaj yap ngar yek walatip kum karaj yap ngar Handloom Weaver Cooperative Society Limited kepada nagasenong kedong hulu hari boy mingi haka Henry Terik unailur arjar arpar kalayo aban pli ke ying kebalatip kum ka collection center kom quality control unit and organic dyeing unit kebadlong hak juga por ke office trikam pat kum juru ke jeka syong thanjan bat kum juru ke jeka banthir ban wet ye kisai rendia na ke banta ban penmi ye ki jan rendia ki jan muka ki balaru ban penlong ki jan peniriam na ke banta ki thei dai riam ki bajulet peniriam ha keleng ki ri jong ke perthei ki bajura aru ye ke jingdon nam jong ki jan rendia kene ke kenhun jong kilong kemi ke kentup dagi spangut ki dekhot ki batrei hala ki kam kum ke jing wi rong ka ri khnyang ka thanjan ka jing bu bet bu renti ye ki jing tho jing tar bat kiwe ya kene ke ying lachana ha ke jing lut ke bakhat lai lak tengka ya ke balapan mang shupau lak tengka nak office jong registrar of cooperative society jong sarkar jela bat lai lak tengka pat nak ke jing sei borba jong ke Airy Wave Private Limited ka bala longru da ke jing rap jong MLA ka tha nyu ba George B Lingdo ban pli ye kelat kelenti ban te ye kene ke ying ha ka ba Hagene ke sengi lawan ban pli ya kene ke ying da ke jingwan khap riboy jong MLA ka than ba George B Lingdo kepada control unit pat ka dyeing unit jong ka rakyat ngar Handloom Weaver Cooperative Society dan hapo kebanar jong ka Airy Wave ban ni ku borot bedon rengkat ni kit box yang nak bawa di rumah ban IT kini office cekam syaki Haba ajing keren hagane kesengi nagaliang jong ikong Yaisha Arambai ibri nongseng jong ke society bari belong ruh ke juga por komi managing director jong ke society ila pen kan mau yak jing sedang jong ke society da ke ying terpait ke barit bha bat lengba ke jing tristom jong ke dikhot ke society hadin balala ban lum ye ke jing mi ke ba kham he man lau benai ki sala ban kham pen he ye ke ying bat mentapat ke leyo sendan da ke ying ke bapaka ban syong trikam ha kene ke sengi lawan ru ban sakhi de kinong yarap ya kene society ki bakantup na du MLA ka than uba George B Lingdo ikong Hasina Kharbhi ibde chair of board ke Impulse NGO Network uba W Buphang ubri assistant registrar of cooperative society Meghalaya ikong Rusana Lingdo urang ba shnong kedong hulu uba Arnold J Lingdo u secretary shnong uba Be Careful Rengkhang ki khot jong cooperative society bat kiwe Nakaliang jong ka Impulse NGO Network, Impulse Social Enterprise, ni congratulate Kong di bawah ra Weavers, bagi standard shibun, bagi yo bagi support, bagi ngerang bagi di inaugurate naka good wishes, bahkan buon ke jing tray berkat jong ki pat ba ki nong weave, bat bakin permit syu ka jing weaving jong ki Jungi yakaneka ying kebangi khot yaka ko collection center kom quality checking unit bat ka dyeing organic dyeing unit ya ka ba ngi layo na ka jing yarap jong ka cooperation department te kum ka society ngi kan mau lada pidang ya kan mau yaitu ying barit hang ni hakmat barok ngi harai ngi ya kan mau itu ying ibarit te da ki post nem ngi ya traikam ha itu ying ibarit bat na itu ying ibarit ngi lala ya kaban penyo ya kata ka revenue lani ke income lani kata ka jing yo ka ba arlak si benai na itu iying trekam ibarit ijongi de bahang tu lada pia kan mau don ka jing thia jonga itu iying barit don ka jing thia nang ta ka don ka wei ka mit ka bangat trekam bat ka don ka jaka ka ba bu ksai bu ya kijan tetang na ikamra ibarit ngilala ya kaban yarap by ration lane yarap by school kun yano re yano yakineki para long kemi jongi hang ni tengi kermen skembal menta ngilayo ya kani ka ying ka bahe ngiyo ya kani ka ying ka bahe lengba ka jing yarap jong ka office jong i RCS ka cooperation department jong ka sarkar Meghalaya mo ka ba si paulang ban ya kani ka building bat ringkat padru bat ka jing ya sei borlang na ka Airy Wave Private Limited
kabalai lak tingka te ka jinglut barok na du ban snai ya ka ne ka ying ya ka ban thiet ya kitiar kitan bat ru ya ka ngilut khat lai lak sa te lai lak ka de ka contribution na ka erbif bat sipolak ka de ka jing ai jong ka sarkar te kublai sibun sir ya kini ki jing ai ki jong phi rengkat bat ka jing ya Tracy Tomlang jong i MLA jong i ibala pentur ibala penuat mosar keleng ya lej ban nga saj lej haiser ban haki ki jan barok ki department nila ya le ya kaban ya lej ban wat ya kita ki jing yarap khnang ba kani kanom lang long ka jing yarap tang yang kumbang saj keren bet ya barok ki para member jongi kandai ka jing mentoy lang ya barok namar baleng ba jong kani ka kaying barok ngila ban ya wan trekam hang ni bat leng ba jong kani hi ngila ya ka ban pen ya yeu ya ki mar jongi bat ngila ban pen he shu ya ka yeu ka jongi khnang ba ka jing mentoy kan le sha barok ki project ki ban kalian jong nes fast kawan sini bat ki don kini ki snong bang ni hajan hi ba sausan snong ka ban nes fast astang ban I mean sim na ka banta ban rep tan rai biang ban phai biang si ki sembai la jong ban phai biang si sembai ke bam don kam dawai ban ina sungu pade ka nes fast ban banta kala don ha tak lenti ban sim ya ka block tu jungi kamba nyopo proportional ban sim ka kum ka pilot block mangi kwa ba mli tang san snong na ni snong ikwa ba daki spat li ki snong pila ban le si le kamba kan long ka ka jing kring ya ka pathai brok we ba kinwan pe ba kani ki area ka jungi kani ka dong ka thai ki jungi kada zep tan rai biang bat ka phai biang si sembai tan rai kawai ka bangi kwa ban ong kam tam mi ke ding don kan bi officers ki jungi kalong ba ha bangi pe ki jan bangi thain dan ki rong bangi we kaya dei ba ka culture ki jungi na da pile ja po den nok po hang thi ru ka dei ka bakila ong ba ka dei ka eri village no ka dei ka jaka ka bakibu na ka menta ki nong thir dong thain sak tu ka dong ka thai bat pin da pe bat ki jan ba ki rong ki bakile ki design jungi baki jungi sini ki pher bak laba namar ka culture jungi ka de dawe mo ki hiat pateng na kini ki than karbi tena tak daw ka riam ka bet ki jungi ka kom wi rong ka kom design jungi ka pher bat kini ki jungi sini ki pher mo namar sini ka dikara yam ngar ki jungi ha ka ba ki history ki jungi jong temri boy ka ba bun ba ki don hangni bat kham tam e ka je jan jungi bat ka jentia na do ka por mo menchwa mo ka don ka je khle ha ka khtin ka thli ka don ru ha kriam ka bait bat kham tam e ha ko kom ban design iki jan tingi kwa ba kini phai khmat lem sini namar broch ka tu kini ki snam ki babun ba kini ki society jungi ki yam na ka daw ba ka attention ngi myo ka attraction ngi myo tin na ta ka daw ka sababun ba ki society ki syukut na ka kut na kum tu wala da ki don ka ta pisa ka baki pulut na kaleng ka sorka ndre kata ka yo ka duna nang ta ki nong ilam ki duna ban yo ya kata ka jing bitin lenti ban aimen sim ban kham tam ban peni lenti sha khamat idam bun ba ki kong ki ba ni ko ba ni kran da ka takli system ka don uksai bang idang don kam shibun ba ki quality mo variety jo utred bang idon kam babun jai ba kham stang ba kham ruben kat kum ki jing don kam jo kayo ban kat kum ki jing don kam jong ki jan ba kin thai ko we ki tiap thai ni dang don kam shibun ka training ni dang don kam shibun ban kham tam e kini ki don kini ki machine ki berit ki bang nang khamla man khampen mi khampun uksai ki bangi penyai da kabor yo kosola mo kini batang ar phule pho jaru himla bat support kini ki long kumi ki jungi kada ba kaduna plat investment te ban pen sotu kini syaki SG bat ban penyai kini saman ku syong ka bampor namban ban le tang na ka blok ru i ba kaman power kaduna ban aku ju kapor ka skill jung ki ru bat sotu ikle ka kam kaduna la na lede kim sotu tan ban batai ki we ru kuno no takadaw idon kam hendiat ki professionals ki bala banya ban plut por ban let sing ki stong ki jingi ban pelong ikni kum kata commission na kam taban kenti kayo ko kot ngam ba ki long kumi ki bala banya thir banya thai ban ka juk por banya ram ban kenti ikni kayo ko kot ki jingi te kumunong mi khmat jong ni ka dong thai ko i ba kim kini ki la kenti dong ba ka jing kersian ko so ka kat bakalang la ban kersian ka government ka don hi la ka jong ka bor ban le ka don ka bor ka bamla ban le tong put bangi hab ban pe bangin hab ban kersian lang sya khmat na ka banta kini gilong yang long sembar